Ade. Kumno mynta, i ka leh ban. Balei leh ka thai tai. Shu ang peit bha. I don't like Khasi. This could be us. So back to what I was saying. Could be us. Oh no! So, nang masih dah som. Kecak ka song beli. Kumne kan da slap ruh, chekrak ruh. Bang. Sis. Sis. Ih, ti briew tai. Ade. Ih, ti briew tai. Thai ban ka ti. Ka le. Ade. Kumno mynta, i ka leh ban. Balei leh ka thai tai. Shu ang peit bha. I don't like Khasi. I like my boyfriend the car. Hebe. Ni me tu. Nga shu leh kai me. Shu leh reels me. Leh reels? Alright. Kumno leh BTS ri? Wow, BTS be my favorite. Thanks me. Em me nga shu leh kai me teng teng. Em ka daw dei kumne me ba khot ak film u Bean me, Mister Bean li. Khot ak film Mister Bean ni me. Oi me. La shu leh me te. Me leh i pyrshang ki briew ruh. Me em dei me ngam. Ai lad mong dang samla ruh. Ya sa ïoh leh ba su pok ri pyrkhat me. Da ïa nga ruh pyrkhat re kumno khot ïa me. Te i em nga practice nga pro te me. Ngam ngeit me ta. Later that same evening. Tum sa sha ni mynta. Masa ïa me. Ba num sa ïa. Ba i mei. Ba i mei. Don ha ei ka ïa me. Ka ïa ngi don ha chini chu binot. Ka chu binot pat don sha ei ni ta ïa binot pat. Chini chu ngi me ïa binot ruh. Te su hok mong kynkai ban wa. Nga ong ka ïa me tang tang me kynkai ban. Ka ïa binot don ha tu chini chu ngi hi. Kami kynkai ka ni me kwah sha na. Kwah me. To me am kwah rang ati ngi me. Biang. Ta ma ta biang ni ta. Klet na ta biang. Lang me kata ba ong me me leh shan ka leh ta ba khot Mister Bean me. Oi me Mister Bean khot sha phone men shi sngi. Phone nga ong ban khot ak film me. Mo leh ta. Wala kai mong. Ish. Kin poi nga me. Nga bai me me. Melo ta. Meno hi me ngeit nga me. Oh no. Nga kli me juga kli. Na mi la ta. Nga la mo ngeit me. Kli li. Ta, ska phali. Pyn ma shu buh. Da me me ñiah kali. Oh, ñiah kali. Te da ka surok ka barit ba ka bakem man surok. Oh. Shu buh di. Light da man ïa ka diang shi ka man. Te hapdeng ta surok nang me la ries na kali bam la ram ries ban ïang syndet ta kali ma. Bam la ram ïang syndet. Men le am no. Dan u arngu ki briew. Te men Ba to khlong. Hata ka por pat men kiar men la da men kiar men haprat iwei iwei. Men rat i khlong ne ta i tymmen ne men rat. Ka mut ban ïuh ma ka mut. Hoi. Ka men ïuh ïa tymmen ne, men ïuh ïa uta u khlong. Long nga ñiah kali ron khlong ro tymmen ka mut. Men ïuh ïa no kan. Hoi. Long kata long mem lah re me ban kiar. Ka mut hap ïuh beit wei. Hap ïuh beit wei ban lait ne ta kali. Long mynta te me lah shariat beit lah ha. Ngan ïuh bad ar ngut lang ha. Ngan ïuh beit. Oh no. Ïuh bad ar. Oh, selen ni khlieh ba. Me bad lah me me. Balei im long. Ym long me ïuh bad ar ngut. Hap ïuh tang wei te na. Tang wei beit ka mut. Tang wei hap ïuh. Ïuh bad ar ne lah klop. Hap lih ngan pyrkhat nga mo. Oh. Ngan ïoh i tymmen ma. Ba la tynïap em li ngan sa ïoh i tymmen ma. Tymmen. Phi in he hoi. Me te pat long shar me, me long kot chim chim bakhat. Te me ïoh apa ïoh khynnah me khynnah dang dei ban heh em. Dei ma lut chim tymmen pat sa ban ïap te me. Kata ram long here me. Te kumno li kita jubab li ngan mut. Ta me. Ah, chikale ne ta. Ïoh ïoh bret te me. Yes. Bret. Oh, koi nga mut ong bret me nga ruh. Nga dei ba klet me. Sis. Pait di kata rum la. Ba long ra. Tip si ai me, nga ong min ïoh ïa briew me. Nga hap ïoh. Hap ïoh ïoh ai. Eh, me. To me to, salah khang nga manjai na nga. Shong me to marwei ne. Sabo. Ka phin ma nga di um shwa na ma, so terkhong rendak dia. Ah, ka bang ha. Kumjuh ruh ka video jong ngi ka kham bang ban ïa kane ka um ngi di. Ta ka daw, kyrshan ïa ngi sa shisien ngan ong ïa phi sha bad. Ai ba chi trei shitom jong ngi. Kan kmen ïa phi sha, tam ïa ngi ruh. Khublei shibun.